kispa ngut kirang bat kite yakura nagi district baper jongga jella Meghalaya klay poi bani shimenta ha kalempung yakura kabala tip kum ka 6 Meghalaya state level Muay Thai championship kabala penlong dak Muay Thai Association Meghalaya ha Indo Stadium Hariboy district ya kate kalempung yakura kabahan riu jongga jella Meghalaya lawan man Plie pyrda do menteri ka jella uba Sosthenes Sohtun uba dei u MLA ka jirang ha ka jinge don rangkat uba Angelusun u president ka Muay Thai Association lembat kiwi git khot jongga association na kalyang ukongsan uba Sosthenes Sohtun ulai kuble ka konhun Muay Thai nadu uba Angelusun kumu president ubala simkhia ban pelong ya kane kelempung kabalong kum ko karansan ban ailat iki kun samla bakinang kiu ha kane ka kami lekai ha kate kasngi na kalyang ka association kalapun kuburom ya kirang bat kithe kura ki balawan ra takma ha ki jinga kun ki balalong shabar ka jella ha kisngi ki balalej no referee and line judges Napan pau ya ke jingkublay ya ke Muay Thai Association jongka Meghalaya kabla kot sobayang hakaneka ski ban Plie kaneka All Meghalaya Muay Thai Championship kabang video ban penlong nadu mentaga ski kaban kot haka ski sajai kay mga school benong via kini kapor abang awan ngami na silong banwan sa kini kejaka na office banwan sa kini kejaka ngaklempoy perkat baki players kinyabun ado kane iaka jile kai kaba laban ong haka jela kejungi kampat dalong popular hado kadagata kanu ka jile kai ka origin jong kanu jile kai kalaban don kalaban sedang na kanu ka ri but kerpang habang ya keren ya kene ka Muay Thai ka jile kai ka baiba Angelusun dalade Iladai way naki founder members Labanong habro kawe kari India kejongi but ya kene ke jingle kai wala bakamdai ka origin akane ke jela kejongi akane ke India kejongi ende shibun ki players ke wan manishim menta lingba ka jing ai min siam lingba ka dedication kata ka min siam juga jing treshtom ka jong iba Angelusun hakaba ngilai baki players na ka jela ka jongi kilayo manishim menta haka national level but haka international level kibun ki championship ki baper ki Bangladesh snow baling ba ka Meghalaya kiling ba ka Muay Thai Association jong ka Meghalaya kilaya lam ikini ki players dagaba maki ki asenyang dagaba maki kishim ke jingget play banyalam ya ki players kebaladon hagata kategori kebal kambiang banshim menta haka national level batunjuru haka international level kene ke jingle kai habang apay habang isyong ipay ya ki jingle kai kabakini ki kina kentay batshin langge shim menta kadai shimenta kum ka sports kabala ban improve ya kata ka mental concentration lani ya kata ka jing pelejingut ka bakham janai ka bapaka bat bakila ban concentrate kaban kentumplang
iaka disiplin kaba ki khun samla ken thai ba chinrang ki ba shim iaka ne ki jile kai kalalaban build up eka disiplin how way for way la ne ka way for way ka players la ne players ubai shim benta ha ne ki jile kai